Ka FKJGP mau prem circle haka khatlai truk nai wiang kala penlong ya kajing khanrai kidukan jong ki breu ki bamde ki khasi ki badan ha mau ba ha apa mau prem. Bad agane kajing khanra la syam ba ki breu ki bamde ki khasi kim syam la penthamai satya ya ki trading license jong ki nadu kasnam arajar khatlai bad ki snam ki babut. U Presiden ke FKJGP mau prem circle uba regional thaba u belong ru information secretary ke FKJGP sangkeme. Ulay alam yang kena khanra berulay tu, bagi ni kibriau kem syam lapan thamai setiai ki license khayi, naduk kesenam arhajar kat lai, bat donru ki bam syam lapan thamai, naduk kesenam arhajar kat pra. Ulang bagi briau ki bam de ki khasi ki bakhayi pateng ha kena kesnong, ki tu bagi ladap berai ki pisah hawe unong tray jong ka KHADC. Hendrai haduk mata kim pat dio ya ka license ka bathamai. Ka FKJGP kelalap bekiladon kumpa saupusan haduk sanpau teli kidukan ki bam syam lapan thamai ki trading license. Bat kumta keseng kan selajiban IT ke kerteng jogini ki try dukan syaka KHADC. Bat keseng ka kenturu ka council bakam dai syok ban ai license thamai ya ki breu ki bam dai ki khasi. Haba ki try jela ki lala ban le ki kam khai pateng bat ban try ya ki kam bapher. Ngilawan man khanra ya ka trading license haka than mau ba ka ba kandai kesin ke beningkong atrai ya ka ba umpat ju khanra menuru ba hakni kenting dalam ba bun ba kini ki trading by non tribals ki lalong sebab pelat put namar teng nadu arja khatlai ru idan ki bampat renew hadu menta nadu arja khat praru empat renew ndai kedan ru ka jing keno na preng jung kitu ki non tribal ki ong ba ya ka pisang ngil ai hatau utau beriu bekerteng deng nong sit betre po dis council tengi ya kata hadu ya kata ka khubor mensuaro ngiladap ya kendu yo CM ha tu kapon adu kapon ni ba selar ngilai pentip war hadu menta bai dei ba titos ngila pentip ba kadon ka jing baklan na kom trikam jeki staff na po ka KHDC tengi ngi kwa ba na kalyang ka dis council ngin sapha ya kerteng ka bangi ngila shim yang mentah kasih nak kini kidukan bapher ki badan haka than mau ba haka bagi nak lap ba jan saupo sanpo tuli kidukan ki bam syam adon ne renew ya ki tin license te haka bai dei bekane ngikwa ban pha ka khubor sya ka district council ba ka dei ban syam khia haka bai dei ba renewal ba kumjuru banum issue ya ki tin license sya ki mender namar haba mentang isyam ba kibun ki khasi jongi ki brala banyang jong ki gejat ki brala ban tray ki kam ki jam kumba ki nongwe ki tray tengah ngait scam ba nakaliang district council sin pan ngi pha ki ko khubor ban ong ba sobha ban simkhya wat ailat bangi ngin le mangi ya ka kam ka di ban le maki tengah karpat ya ki ba sin ba kim dei ban susong klan mongor ban susong klikti hende ki dei ban simkhya ha ka bai dei ba kalawe ki khun samla jongi ki bam dan kam dan jam ha kalawe jong ki ha ka jingwan kini ke pandemik ru kalong ke kata jur bah hakayo ko kot babun ki breu ki kata ki la kata shibun hakani ka jingdan ke jingem ke jongki ru tengah ngit scam ban kaliang ka district council ka dei ban le mardor ban renew bat bam desu ban issue ya keting sen ya ki breu ki bam ki barang tei ki ba shim ya keting sen batmai ngila don ki evidence ke bangi ngila action alingba kanika ngila action ningba kanika mobile ki jongi banadu arjar khalai ru kadan tinggal bosolingo kelong ba habapi apply ya ke trading license gidan kam ya ke NOC jong urang ba snong tambah ka ke pelong mat menta kasih ke bosolingo kelong ba utrai udi nadu West Bengal bawan man seng ya ke dukan wholesale jong gini ki crockeries hang te hapo oper mo prem ke bahap po mau ba te ke bosolingo ba kumno nakal yang ke snong ki ai ya ke NOC kan kat yo breu bana po West Bengal ya kataro ngila don ki prove ki evidence ba dia kataro ngin sa produce ya po ke district council ba ngingit scam ba UCM hakani ka kenti ude ban sim khia ka bide bakani ka jingwan jong ki brig bana bar ban sengkam sangjam wat ya ki ipik jong ki de po West Bengal ndai ke baling bosolingo ba kumno yo NOC pat nakastik jongi yam hamenta ka singi ngila kam duna syuk ya ka sauposan ne sanpo teli kidukan bagi balakhang bad ya ke bangi ngikhang ada ki pliru ngilakran bangin pha ya ka kerteng jong kitu kidukan baro khan syak district council baka district council kedaiban ada ki mbyang ki dokumensi kadaiban cancel no ya registration ke jongki nane ban pendam no ya kanika trading license jong kitu kiba mbyang